Kamera School Welfare Development Association hagasking sajang kalau pelong ya kejingan makerpang bat ke nong yalam school jong kasih bat jantia kepada pelong hakasi National Darbal Hall Shillong mankerpat ya sarkar jala belum ya kejingan lang haswa jong kejingan ki singiburam kinoingkai ne teachers dia hagasan tarik unai lur menyeperkat habai dei kabah kamiat jong kinoingkai school bat penbahaya puli puti kena school hakajala mekalia kami ting kaba layak poilang daki nong penia jong ki school kumjuru ki nohikai lagi ni ki district jong ka negari lum kasi janja jongi ka agenda hi ka panggilai ekran ka dei halor kini ki ndut li ki bat kopsat ya kita ndut li ki mat ki badai ki bangla pa ka memorandum sia ka state government ki kentup ya bading kong ka dei kini ka financial assistance adek ya kini ki secondary bahaya secondary no ka jing dawa ya ka grant is kabaka sarkar mata kamba palat arsa opsan sistem ka dalam asyu perlu ka jing rap ikini di pilayo iru kaladan ka jing keren bersebut menteri tampak presut song ha ka sauterik ne privasan ka jing lang jong komisioner sekretari nakalang jong i ila ong baka sarkar kan sim khiai ka di kamat kan sende ka kam ada amla bande si sende ru andre ka piece wise kata ka di kamat panikong kamat ka baar ka tay na kabanta ka jing kwa jing syai jong ki di school SSA ki bakhlam IT ya ka sarkar namar ba kumba kalong kini ki school ki bakhlam IT haat mentaki yo ya ka juk tulap kumbayo ni noi kai ayu tendai ka jing tungkap na me syahmat kam syai bat ya kani ya kini ki school itu hakan ka kategori ni hakan ka kerdan tu ka jing itu kumba ki dan ki adhok ki deficit terma namar ba lada ke government ka ong ban lum itu isu ya ki kum ki SSA school ban ma sila kawe kum ki government school dika jing kili meta bra kalong ya kini ki we ya kini ki bakhlam IT pin itu kum ki ai dika dogrem jo ka jing dawa jo ka asen kalong ban streamline dan ban penduna ya kini ki kategoris kini ki jing itu ya ki school ban tepi kum ki government aided school ya baro la kalong ki adhok ki deficit la ni ki SSA kata kadai kanong rep kamat kabalai kadai na bantaban baha ban perkelanya ki school jumida duk pre primary khamdam ka lower primary bro koi pitep hi kidantang sarkar support tang arut tulop iki no hikai kadba kadai ka kerdan jong ka LP lanang bon ki kelas mensiwa kadantang hadu kelas 3 haden kelas 4 menta kelas 5 kadba ki kelas kilanang kil kat baki naik kai pada kisah kumju dia tekani ru kode koi ka benta ka wangiran kam ban yang hai kat kum ke NEP ka keren na ka benta ke ni ka jing khlan ya ka ni ka foundational level te kabat ka basau pada kade na ka benta kini ki nong hikai ki ba la le ya ka DLF na ka NIS kumbadan kini ni rumah ki ba hadu menta ki klampat yo ya ka original maksud na sabkia dan naki kiba layayo andre kiyo kawai ka maksud ka ba piang kawai ka pampiang dikum kita kini ki anomalies ki ba fair ki jinsa ai absent bon naki ki layayo ya ka ba piang andre ki tang don sa kumba laispa akan ka jelai jongi ki ba pat yo tina benda ka mat ru ila ji ai tho bat ila insa address menta siapa ka ministry akan tukelar lem nak level jangka disakoi pada kadai nak benta kini kino hikai ki bampat yo ai ka training nak kalau ka DLS nak biat ni kerpat ek sarkar pakan tie up bat ka ignu ade kinu bido kenapa pela yang sahisit la kalau kini no hikai ki bakhlam pas sakini ki training ki baladap juga DLS lade ki bakhlam pat yo lat bandai nak kidu ki taw ko fer di kani ka wai ru kadai ka kalau kita lang ke PGI dan yang apa, nama kajeng akses mentai kino hikai ke beladap ya kan training badap tak ru ya kan PGI agak skor mah. De nata nidon ru kini isu ke biadai pat kini ki common issue bagi orang, bagi lapak memorandum sia central government, ke biadai PM portion
ngantaka uniform grant ki kena baro bat kaneka school grant kaneka veterans grant ki school baro dengan betai detail yang katanya saya kena hadir balabi nak meeting ben balada usi khot ini di main ka ba konsat ne ka bang ya raya ke meeting kalau ni alor kini kimat baro ke bang lapha syaka sarkar teknikwa ba chief minister un khot no ya ka meeting bat ka asyat harangkat ke jing lang jong education minister kum juruk sebut menteri rang ba presut kaptam namar ba mai la dan nak tuka jing khot ka ba hakmat mo teknikwa ba lak nu kumno ka meeting ka bupor siwa jong kaneka di sesde nawar ko makalong porok kata hadu mentahi ka asan jongi kalong kay telang ba sarkar nawangi sautu mo de ikwa ba bansol lagi isu ya kino tang da kajing ya keran apa kami jong kajing ya keran sarkar de kini ki isu kibangila ju address na du muslim beladap kibangila pesutu lu ya ke sarkar ke ikijing kwa ka jing anglut ke jongi de benta pat kala dei kapor ka ba ngila ban ong ba ka asian kamat si bachim ya karai ka ba kham tenge kata kalong ba ngila bu na kapor ya chief minister khot ya ka meeting pat ka asian hapo kadisde bat lada kata ka jing terwa jongi kampur lam ka asian kamban si ban siam daki wei pat kilat kilenti ban petbo ka sarkar kan khat lane wat pagini weng no ya ka jing trelang pat ka sarkar ka bagi ju ai par sikata dikatai ki digarai ka san ju dengan meeting ka jing assess mata jong ka government ha ka dokne ka PJI nei ngiyo iba ka balik ahyar idon katukan ni gidau kiba ka hapan hiar hajala jongi ka sarkar ka itu ya ki school la ka jong LP la ka jong UP la ka jong secondary la ka jong high secondary la ka jong kawo mo tang ka ka school la idon south league school na ta daw ka jing ong ba kibon teli school la ka jala jongi dan bagala merch ya ki katukan ni teli school yu iba kala ahyar ka number la poisa khat we ajar sau swa la pulai kende gidang dot chu shu pada gini school ki bakhlam pat march dia ka daw tip ndeka ngisau thu abang ya keren bat ki nong trei jong ka education ki ong ba nambar ba ka SS ka UP kala bandai ke SSA ka LP kala bandai ke SSA ta ndeka secondary kala bandai ka private ka higher secondary la bandai ka private ladi kala bandai ki ad hoc tar kimpat la te bania penwan haju nambar ki sim ya kataka jing yo kran te hinsya kam song nia tang na ka daw jong ka tai ok kran NDS ban piano ya ka school bi ne ta ka daw long ni ai jing bat hi sarkar ba lakru kumno deban march no ban yo tang bo yu dai school koi ka katang jong ka school khnang ba ka infrastructure kan khap kiyo nabar nakisi hajar points dai sans pa apply ka kitang haka infrastructure di baleng OEP ba ka jing don bun klik school haka jo ka school ta kalau kumni siwo menta nakisi spa points jong ketika infrastructure sekala bandai ke library di menta hakisau teli la ban long mama arsan bersandai di ndai menta la da light teli kim dan kadan tangkau ke section kamat yo ka score yo tang kanu yo tang nyepusan bisa tu kata kabamot ba school kinum la ban pedi bakidon ya kanika library habaro ke section nabar share lak te ya kato lakadai ka toilet lakadai kanu tena taka daw long kadir kadika makta bai PJI sakawai pede ka jing ignore jong ka sarkar ya kini ki school bom dei jong ka sarkar ka mentak mapyoi ka ai kini ki new building ke sanction be tangi government school be taki pan lang giwe ke mai handai ki kilat pat ba lada kini ki school di bapanya de kiwe ru isakta barok kawai ka PJI ka syakta lang nabar ya ka asas lale ya ki school barok ndai tangi government school ya ka number of student fi hapan sim barok ki school sam ta khain ki private ne ki ayu dan fi khain ya ka number of teachers fi sim barok te dena ka ne ka daw pen ba ka sarkar kamla ban kan tai ban omang ngim dei ban dei ya ki school ba punya de ki mission la de ki kan huan ba per te ban khna ban ra ya ka jing kiu dan ka
le phalang ya baro de na pi kawai nga suspect kalong kani ngapet bakidan ki government school ki bala piang ru de sarkar ka shu ai chatu nabar haki government school imat ka sarkar ka ki nomi khmat chungi ki khamdon bor ban le ai yang to de kawai ru ban plela panya yo trekam kontrak ki bro le chok namala da ai pede sigini ki bai le se mi yo ai de kata ro kala ban de koi ka daw kan ka ba pelong ba nga iba hakaju ka school ka bala don ka to building ba i kan ka bisu sia ai apa kadu kalau takun baru kelam dan jimentoy hero ya de ka sarkar ka de ban penya mentai binu nu ke school di badan kam ban ketiu hakaliang et pasak syoro ka de ban ai ka kalau pi ka sarkar bukan ai dah ngi ong balai fitiang ba pin khang no ai ki ra no itu nai kai sawai balai fi sei kata tau te ka peni ba fi yo arat fit ba fin pat ya ta ka kap te nawa balai ba fi wan sa ya kata tau ngingim juga ban ya so ya ta ka tau nawa ka kap nam ju fi ba fin khang no ai ta ka school ka ban khana dai tang na ka ban ta jing ki ba fi long sok duk ya baro ka jing thung noi kai ai dau na kata tilat bantung noi kai gini school kadang ka school ka badan ru fumut ki khana roi ka kelas ki badan palat sauspa ngot kim yo bantung noi kai sarkar ai dau sa nam ta kitai di balai fi kwa ban buri ya ke sisa iya kata dei ka nongrim ka babyang sarkar makala keren si kata ban khang ting yo khangที่กับเดบันชุลองกุมกับดีsistemกับอาดับบอกขณะอันตรายอาดับhadu biir untuk trio bat klemla ban petipet ane pen pas ya hakalentiกับbadai atkum ka sap ko ju ba un tray ba un em nang ta te kani ka jing thu jong ani pi ka long ban ai lat eu khana ban ba un pule dekat ka sap ka ba udan te kani ka jing pen bha ji pkhlang oi fi ka la dai na du na pot na du ka foundational level te ngidan kam ngidan kami ka manpower ngidan kami ki noi ka gi babet lada gi pen kami ta ki skill ba fer sibu nuksano na pi ong to ka jala jungi ka ba i ba ka music hang tar pi dan kam em ki brio la pi ong spang ka tourism ra pi mo pen introduce kita ki lan ba fer pi dan kam em ki noi ka gi babet hang taro te tang ya kan ni ka bala don ru nga i ka shen si ya that tang ita i ding terwa jong ka asyang ka ba ong to ya ai noi ka shu apo lp na ba patang arngut kaskul kambiang rei kimla bande tinga i shem jing e bai ka sarkar jongi bakan la ban tare ya kani ka kam kai nga tharai la rakibe ki state ba per la ya sakhmat alo ka implementation ka ni pi wala ka sarkar jala akan mau sa ki dikrab jip ni sara to ka por bo ong kan de ki jala ka panim kom putri kam ka ni pi tinga i ba ka salong ka bakat du kitai ngimla ban ong bangin ong baki de ki basni namba ki don sibut de tang ta sarkar de ki sibat ke penmi de ka syong pada hau kena hi bo nang ban ka meka de ki no hi kai pat ka school ni kan ma kai yang la ka chong no kai kum ba de ban kai ki buat ya ka syllabus ka ba de mo ngim da ship e ka ta kum ka ba long ko sat re khna pat te ha bo wa de ka jing rap da ban wa na ni da tai pi ka ta kam de jen de ka ba kong san e ka de ba de ba la dang ni la ban tri kam bo ai pi menta ba ukna un puli ka ai ka ba mau usutu te ya ka ai ka mau usutu bo dan kasap kata